Kabangi kran si pangga jing kelangi kepilun tiba kipai ba ken suk ha ka jing im ka jungki kenyo ya ka kamai ka ji ka babiang kenyo ya ka yo ka hat nam ta ki marep ka jungki ka babiang ki samla jungi kenyo ka kam ka jam bat kham tam kenyo ki longieng ki badap ki babiang kham tam lait na ka jing dup ka jing tan jo ka pathai ngidon lala ki jong ki jing kwa jongi kita ki jing kelah tenre haba ong ban wanra ya ka jing kelah ka imlang ka salang ka beningkong hi ngidon kam ya ka jing kelah nala de shimet te ban wanra ya ka jing kelah kam long ka besuk kam de ka kam ka batang simit ngidon kam ya ka jing yai tre bat ka jing yai sha hadu bangin dayo ya kata ka jing kelah kum ka briu ka ba sedang ban seng ya ka kam la jong ngai kendu sibun ki jing bat ha ka jing ya lenti jong ban wat ya ki jing ya rap ngala ya kendu ning kong ya iba George biling do te ngai ya thuk hanai ka jing thmu ka jing kwa jong ban pen ya chakmat ya kani ka kam ka ba nga tre te ngakan mau ya kentien ka ba iong kong ya sha this is a crore business that you can support the livelihood of the women in our area. Te kata ka di kentin ay man sim jong iya nga. Iong ya chakmat ngin kersan ya pi kat bangi la. Te nang ne hi nga yo ya kata ka man sim nga sedang kenya ka ban. Ya ki ban let sa ki way pat ki long kemi nga khot ya ki ya ka bangin ya trilang ha kani ka kam ka jong ni wan yung long sem ka ba la sirta ka ba adon kat ba bat kipai ba bat kham tam na du snem sejar pendai spa nyu puar ha ka ba ipa jungai la sajiet ko mu MDC jo umrai constituency atau daw na du padang kena ngala don bi badi ngala ya si babun ki snong bat man bangi yo shuti ha ka telang ngala ya lech si ki snong ki thau ki ba na du ti ki por ngala i ba kumnu ki sang bat ki suki ki snong ki ba ha to ko por bangadang kena mga ki bampat don don light don school yang ta don surok entah gitu kisnong gila kelabak labak ban lanang he nang san lanang yar gitu dum gitu tendai ki badon hak tu kisnong hadin ba ijob election of snem arjar pra ti ilakhlano tang hadin katu ni benai ke ba ijob election ba kelawan ra sisa ya ulo ba ka dum ya yang kesem kemarum dei tang ba ilong kupa jo ye ndai jo ka konsensi lakit laba bun snem bun ba ki ba along kum ki sieng sisem kum ki henmen kum ki para ki ba ni kendu na kapor sa kapor bat ngum sum don chu kata jing so fair jing so long way bat ki pai ba jong kum re konsensi hi te ha bangia si kisnong na kendong ha keleng jong konsensi ba keleng ga jela pro ko we ngi kat mau gi hikai gi ipa ba robor ba ngin trei hok e jong ka kam bangin chekri hok jong ki pai ba bat kani kala nang ai man si mi nga na kapor sa kapor bat haman ki khilemat ki bangyarai kanu nu ka kam na ka benta ki snong nong kendong ki jungi na ka benta ka jela la jong ta jupan kan mau ye ki tu ki kentin ki jungi bat kam tam ki kom tri kam ki jungi ban long bai basida ha kanu nu ka kam bat bom dei ban le landet ki pai ba la hai kam ibrit la ni kam ba he kani ka than chungi sene ka long ka batang seiso kum ki nong rep ngiron kam sibuan ki jingrap ndaki nakaleng chungka naka sarkar hage bedai bat ka jingrep ka bahi ngiron kam ya ka ngiron kam ya ka irrigation ngiron kam ban khang ki ban pen poi se ki lang kha ki chungi ngiron kam ban ya ka ban kenro ya ki ceka ka batwa kam tam ka ne ka tung silun ter chungi ka wa tung ka penthor ki ki twa ban le do ubreu ka long ka basitom bat ka ba chur chinglut bha te ngiron kam ya ka jingrap na ka sarkar kawai ka bang ajukan kalong bangi kwa ya ka sarkar ka baki pai ba kin tip ya ka ka ba ka sarkar kan le hakisan snem banwat bon ba ki sarkar antam gini ki san snem ki beladep ki ba teng ha shwa election shungshit ndai beladep election pat belat lut kita ki sania bro nor beli ba kam sim lala ban le ya ka ba pai ba u angnut belim la ban le nomor ba umdan kuno no ka jimai linti lupa haswa bani khun election ka Tribunal Kongres kawan rengkat bat kawai ka jing saindur ba kata ka jing saindur kalong na ka benta ki duk pisuk
Nam ta ki samla ki baklam kam klam jam. Adon lupa ka jingkular. Bagai bangin le san snem. But dagani ng sobala dangi wanra ekani ka sorka jo Trinamool Congress kawing lalong bobet lupa sembai hamba ki pai ba kin tip ya ki pat ki so ki bakin khet hakisan snem ki banwan. Em kum jing syam janga terlong ngapet ya kum tu ki kubor light kam kum tu long bun sen lagi pelai kelas 12 pakanaro ki pan ringkat bagai experience dia kum mangi fresh up kam jenjar te banyo ki lapan lupa experience 1 year dan 2 year experience dia kam yang itu. Mentah bang syusyong hayeng hakajeng bamyo kam yo jam ngaman se bangan watlat bangan hab bantre ya ikam kenta ibashi kenta bagajing yo ka beduna ka datang ar hajar si benai madru dala dep tre kenta kom tu ngasyu ban penyarap syusyu hayeng tengah kuat dai kwai Kinong kendong jenjar pa kinong rap yi kham tam li skur lem no la bu nong bu ta nong tha kan ka por tan lem no virap yo bam cek po jong yi tho rum nang yi mi lat mi tin rum nangแต่มันใต้ย่อยยังก็ได้พิมพ์ตัดคำอารามคนเดียนจนจีรับเดียนมันตัดจีรับมาหลายย่อแต่ก็ล้วนกันในชาวสมุทรหลายย่ออันหลักเหรอ Haus nem ar jaka khandai na du benai mieng isdang wa ki member borok zaman aidut akan society hakabangi aidut akaba ningkong adin jong abangi Kenya kata ka average kadut bangi yo au benai mi ar jaka khandai gede sanspa litarchi benai shisngi te atu kapur kador kalong sapu dengkai si litar te adin nangta agaba ya kipor lingwa ka jingerap jeng ibang mo ngili men ye kenduk baka ambil te ka union yang te badan jaga dairi badan apo moyong tingi yo ki jingerap na ka NPDD kata ka dei ka scheme bangi yo na central government but lingwa ka tu ka scheme ngila yo ben bu ya mo ngila yo ki ka komputer ki ka generator kata ka BMC balak men bu i kadut Thôi cũng u Emily badang job akasin ka benengkong. Wei ban so thu ya ka jing angnut jing don kam jing pai ba kalong ka bakong san. Namar ki jing don kam ki long ba pher na ka wei ka yeng sa ka wei ka yeng. Jing don kam na wei ka snong sa wei ka snong. Bat kham tam e ki jing don kam ki babun na ka banta ka constituency. Bro besuk haban je keren bani kana bat besuk ru gicing ut teh. Iron kam ru gicing rap kulai haban rap. Cing cing kino rap terus. Kulai haban. Ya, bajot. So bunut hi ban ong ban du bajot hane again. Tariff is not set by us, sir, MECL. I think honourable member has to do a little bit of homework, sir. The tariff is determined by the Regulatory Commission, that is the MSERC, sir. Honorable Speaker, sir, I'd like to raise a point of order, sir. On the Rule 300, during the duration of the reply of the Honourable Minister Power, I was asked to do my homework before coming to the House. Sir, under Rules 279, the Rules of Procedure and Conduct of Business, I find it is a personal charge against me. It is an offensive expression and derogatory. I think the Honourable Minister was intending to insult me in front of the people of the state, sir, that I have come to the House without doing my homework. Sir, it is not expected, sir, from a senior member, especially when you hold an office of a minister of the state, sir. I have what proof does the minister have that I have come to this house unprepared and not doing my homework, sir? If you find any problems in my question, point them out. I cannot be insulted like this. People of Umroi constituency cannot be insulted like this, sir. Kita ni nong rep te dulong ha ni sulkar rumah jingrap tuna. Sir, I think under Rule 302, sir, a point of order may be raised in relation to the business. Yes. Provided that the Speaker will permit to raise a point of order during the interval between the termination of one item of business and the commencement of other, sir. I do not want to waste the question hour, sir. Sir, I do not want to pray. Honourable Deputy CM may kindly get this corrected, sir. I did not want to waste the question hour on an exercise that has to be decided by you, sir. Nakaneka jeng thung jongau jeng rep jongau inu sok strawberry. Kisah ngajen jar sya. Hoat por bangarang yok ki sok ki aite ngastenat bagi yok pisah.
Henry parok si katangi sotenat Henry menhau nu snem baladep pat kawan kajing wan nabang bagi ong karam jong pi karam sostro bari jong pi kalak poi haduk silak tam nang ta dalak poi kata ngai su kendit namar ngi sipiak rungim don hakapla Sampai perkhadi namar ba kisu ong yuni ba tosanya kene kakot namar la thung seng teng yau so tenim sampai perkhat namar ki phasanya ta ki kot Henry pose ada plaisnem sausnem ka ba kakot ka ba kepoi ka de ka kot ka ba kepoi nabang bat ngi ba kata ka pisah jongi kepoi hadu si lak duna te haune kini kisnem hadin jong kobit nakaliang jong MLA Bren Burom jongi Bapak George ila persangkat bala ban yarap yangi kinong rep ban lek sepok bang ban lek wat kikot kisla ban lek yarap ban lek yarap nakabenta jongi ba kata ka longidang sakat no kata ka pisah hadin nang tu pade ula yelek stom la tre stom nakabenta ban yarap yangi dah kaba ula aji yarap hi yaki para nong rep dah kaba ngin siulut ya kata karam Kawai ke bangi i kalong ba wat hapden juga jing persyang wala don jing duna ke babun an pendap biang ya ka konsumsi barok kawai numla season le ndri wala da ibarit ibangi persyang ru dari long tang isuki dari ikhiu dari inu i mok khiu ne itin ne inu ibangi la ban pasyat sikipai ba ne persyang hina duk au donot ko men semen pen poi be ya ta ka hok ngajungki pai ba ba di ban poi be sikipai ba ngaju ong borobor ki pai ba ka bade jong pai ba kan poi be chu pai ba kan mendai bandon sinaya ni siting karu ka ba manga ku munong ilam kan penon kam bakala ni ban ya le penserwaka ya ka pisau jong pai ba uni u nong rep ru itip lek ubana unong rimasi ru itip long itip lut ulong uba sempang uba long ya kiliang baro kadai kata kain kajing long ke bangidon kam ha unong yalam namar ba kibun hi kinong yalam mentangi kerdu bahai kinong yalam kanya po state kajongi kerdu bahai kinong yalam kibandon kata ka jing sempang kum iba George kat kum kajing sutu kajing syam jongai iba George kan ba lalom kum ihman ngalat juga kendo la bun sien ke isbun men siem ibha kat baya kendo long kiwe kat baya kendo ikran rang limi si ngipan jing rap kat bangipan long imdei beri pen slam kan mawat daga ni kalai bangi yok mentaru lara imdei nai nyunum poi ru ya bangin yok ni kalai kan makani kalai kalak kan pensuk ini ni naduk mensai kajing pulia jingi ngihap pulia daki solar daki memeti daki syarak ni naduk bawan mi ngilak yok kalai pai persajong la dia kila kam aram kila yok ya kalai yok lalong la ila ai kajing sai la penyok kajing sai te kum kani kum election mentah kan nakaliang jonga tengah perkat kala dewi hangi ki brio bangin sutu bangin jet ya nu brio ban nyalam ya kayang besar ban spek lam yang ki duk kisok namar ba kum kajing sngo mentah kajing yai mentah ki kandidat ki wan sini kila bon basu ai pisah kila bon basu ai ki taman penbet taman tiet along nok kum tiet kun seniang kanu no akam kan ada kidehi kena semla ki bastat kila sutu hi kumno ban nyalam itu kandidat uba biang akan dikasnong jungi ada dewi itu kena ki bakwa betang ke bamanta ki perkat ke balasah te kata kala dewi kajing sutu jungi kan ba pernah kumno ilam musyukwa ban butang kajing kerpat bahkan ni kesin banginya teli lang kawai kum kipat nyong song jukong broi konsensi bakte kalawai ka bangin wanra long kalawai ka bangin ai ya kata kajing kermen nam tajong ki khon